utrai te shabangani at chaprang bansami kaktin jong blay ngakur kui pi baro da kajingkur ku jong utrai balong unong penim jing Yesus Christ te shabangani at chaprang bansam shipi kaktin ko jong blay ngakwa ban map na pi na kabenta jong kitu ki bala ap pangangan kole pi hendre ngam shimlala ban kole pi kadaw kalong ba ngadang apply the way number kanang ba tang ma pi way art pin yo number jonga hende ba baro kan yo number jonga kanang ba habang adwai nganam dua datang nam takaway ni art di kiyeng kisem ki badan pne kijing hendai na kabenta jong baro te yasha banga sipor andanga layo inambo thama jonga ngan sa sam sipi baro ke kijing hikai ke bangan hikai pi hagani ka por ka bangal asim na ka Ephesus kalenong ka banriu ka khot ka banen kong terter ngani peche ka heading ka kerteng jong ngani kijing hikai kalong ka kamram ki khun ba ki kimi ki pa tungani puli Piki kun tu kongo yala kikmi kikpa hau try namar kani kalong ka badai ken tu buram yalau pa bai dala ka kami namar kalong ka hukum ka baning kong ka badan jingkular bat men yo man bha bat men yo imslam ha ka percay piru kikpa wat pen bitari laki kun ari tup sapcha eki ha ka jing hikai bat ka jing sneng utrai amen balai ba uji sukris jingi u ai ekini ka jing hikai ba ngi ki khun ki jong bleng gi depan kongu iki kimi kipa kadaw kolong ba wat ki bom palong kristan ru ki kongu hi ki kimi kipa amen henry kata ka jingpen kongu ka jong ki pat kampen skau phai otrai namar ba ki kimla ban pedang yo jisu kum utau nong penem ha ka jing juki te nakani kadaw bo jisu kris uong ban pen kongu ya kikimikik pa how try namar haba pen kongo haba ngikim ku khun ki kongo ya kikimikik pa kalong bangi pen sngob ha yau try ha ka jingim ka jingi amen but hangani pat haba ngi kongo ikikimikik pa haba ngi kongo ya kikimikik pa ka pelong ya kikimikik pa ka jingi bakin ai ke bangi ngi kwa ha ka jim jingi kanutam kan ublay jingi Blay wala thai ka beneng bare ka khandaw ka duriaw waduba ashaya phalor ka ding panana ka benta jingi bon ai ya ki jingdan kam ha ka jingim ka jingi henry ke ka banga ngai ipat e ki khun menta kalong ba ki khun menta ki kham ka ngo ya ki parlok ki kham ka ngo ya ki wei pat bani ki ba kham ka ngo e ki kimbi ki pa ki khun menta ki kloru ban chukor ki kimbi ki pa da ka ba ya subut lang bat ki parlok ki jengki da ka ban syukur ki kimi ki pa ha ka ban yo ban pen sngob ha ya ki ai ba de jeng ka partai ta ka daw ha ka ne ka search for the kingdom of god ya ka ai ka banga nga kalong ba ngapen i ba kumno ki khun menta ki le ki kimi ki pa henry ka ai ka ba uble jingi pat ukular ha ka jingi mo ka jingi balada ngi pen sngob ha ki kimi ki pa kalong ning kong bang pen sngob ha yo uble ha ka jingi mo ka jingi ta ka daw uble jingi wong kumno ukular bang balada ngi pen kongo ni kongo iki kimi kipa ni pen kongo iki bahalor ni pen kongo haki ki hukum ki jeng un pelong ingi bangin man pha un pelong ingi bangin imsuk in imsai ngin shat ngin klan un pelong ru ingi bangin yo karta ka bajrong amen henry ki kun menta kembanga ngalaong baki ju pen sungsi ki kimi kipa da ki ba ki khamjit ya ka pen sngom phai ki parlok bani ki kimi kipa pat kani kala ya chabar jong ka hukum ta bangi ya chabar jong ka hukum kani kam dei ka pen sngom phai try ba kani kam dei ka hukum jong blei hende ka hukum jong soitan amen pat hangni pat ba ka khot ka basaw ong kumno phiki pa wat pen bitare laki khun retup sapcha iki ha ka jing kai ba jing sneng utrai pat hakani pat ngakwa ban hikai pat iki kimi pa banamar ba ki kimi pa pun sin nga jui i ha ba ki khun ki long ki ba kimla ban kiu ha ka jing pule kimla ban kiu ha ka liang jong ka jing tre jing kta kimla ban kiu ha ka no ka banta pun sin ki kimi pa ki ju penduk men sim ki khun ki ju kren ki tin ki bomlong ki khun namar balai namar ba kimla ban kiu bi kimla ban penyo kat kum ba penhun ya ka jingkwa jong ki kimi pa te hane ka haba ki kimi pa ki benyi ki khun ba ki kimi pa ki pen discourage ki khun ki bitar te hangni utra jisu o ang piwat pen bitar ki marbun sin ka bangai iru haba ki kimi pa ki fimlong friendly bat ki khun fimlong ya jan be ki khun ka pelong ba wat ki khun ha pen ka jing ka jong ki wat ki ban shimno ila ka jong ka jingim ka jong ki te utra jisu ui kai nge ha ka ne ka por ba phi kum ki kimi pa phi de ban nang bha kumno banalami ki khun jo phi ha kalenti ka jong utrai khnang ba ka perthai kanam yo ya ki ya ka ban penjot no ya ki amen te
siapang ki kuan pat ka ba na ka benta jong pi ki kuan di ka ba ki kimi ki pa kim la wat nam ta pi ki kuan ka ba pim dan chu ki kimi ki pa pi don happening ka jing e ling ba ke yin ki sem gi ba yim ba sem ki ba ri pi ngai men si pi ha ka ni ling ba jong u Joseph about Joseph ru don manu ru ban ai men si mi don manu ru ban kershan bori u ya ba ya ka jing jung ban pet so bhai ble ba ha ka ba khatu ngai i ba kumno u ble u kan tiu yo Joseph te tangkat ni hi akwa ban ko ban ai men sim chipi ki khun ba ki kimi ki pa tu long ki ba dap dong men sim ko jung ble ba tu long ru ki ba ya iku hum ko jung ble khnang ba ki ta ki bom patip yu jisu Christ ling ba ka jing long ka jing im jungi ling ba ka ya ke yen ka jungi ki ken priang bo jisu Christ jungi ulong try tang ka ni ku ble shibon tu ble ka jing sok un kur khui pi pa tu long ru ka jing kur khu kham tam sha ki tu ki bom patip bo jisu Christ jungi ulong try